Perlok sacisin pan ngai kublai biang ipi ha ka kerteng ka patiang tam ka jong troa jong Jesus Christ lada klem ka bor ka jong blai ngimla banle ikinu kinu ki kam te perlok ho chisang ngai kublai ipi baro khoi kat ki ba yo i bat ki ba pet nakapor sakapor ya ka jing pen i ka jong a shapang kini ki dawai khasi bat kani ka long ka jing hikai ka jong a yapi nakamta jong pi ba phila ban sinahi ha kanu kapor ka ba philap ki jing stam nakamta kamet ka jong pi te nakamta uniu phlang uniu jing thung napdeng jong pi barok khaj pi tip bha yo ne namar ba barok ki tip bha yo ne u cha jing thung bat ki ai kita ki cha jingpang ki ba une u cha jing thung u trekam te yano ngin yas tang no pada subha sa phone sa kontak yanga ha kapor ba phi don kam yo le si phi la ban phawan sumar hangaru ga chakai dawai ga jonga hangte po sa deu kalong chisin ste yo ka si balang bat ka Wednesday bada shanisha no spung no ston west kasil ngadon bit baro san teli kisni bat laj no kasni balang am don namar ngadon hangte po sa deu hangte hajan opar silong hakalat sora bat lat sadeu shanisha lat bawan shanisha no ston te hangte ha sadeu ngadon be chisin te yo te sa phone sa kontak yanga yo le sin op teng jong pi don kam ya ki jing sumar nakamta jong pi amba pi1 pha smar hangaro chibun jat ki jat jingpang ki ba pher nga ai nak banta ki jing stam te paralog nga hikai nakamta jong pi ya ne ku ne ucerhap ngi yo ne ngi ong ucerhap yong mo yo ne ngi ong ucerhap yong te une udon ya kabor ka ba klain ba mo nakamta kini ki oflok zin lane ki norflok gazin kamot une ude u dawai pen hier ya u microgel lashna lang bat une bat utu upor gel pisat tip ha upor gel ude u dawai sarkar lane dawai phareng mo kumbangi sukhat ya utu lashna da u nekan te nakbanta jongi yo le se pidon ka sot mo ka suat lani ka penhiar hadu ba kasu kathar ka bamla ongshu ka jing penhiar lani phibam bakla phi yo suat mo te phila ban le da u nekan baro napteng jong phila yo sngau hi namar ki bobon ba kisat yathu ba yo ne u jarhap yong ba udai u jat dawai u ba khlain ba nakamta kiniki soot bat penhiar nrai nakamta jonga sap hamo perlok phila ban khlej yo ne ka tuan ka jing yo pher ka jing hikai ka jonga phi ba khlej yo ne udeu ding phi u ding khlej yo ne hadin nang ta phi sathat yo ne lada phi kwa ban bu slam ba pho mo sukhan no phi bu ki ar la ni ki laisnam mo te khlej yo ne that hadin bala yap terkhong ne sakran kan penlong powdar yo sngo penlong powdar yo ne te hadin bala penlong powdar phin sakran hadin nang tu kemut phin sathap haginu ginu gi bilaro umlele te ha kapor ba phi pen hier la ni suat la ni ba mi snam dalik pan khana mo phila ban ai tang ni si samai sa ai ka umro sadi kumta bad lada phi long pen hier man tam ta phila ban ra yo ne hayeng bat shet shwa khnang ba kadawai kan bes phan war na don kapor nga pam im ru yo ne lada nga sot nga pen hier te kabha ba phin shudung gum to pen lahi te sa shet ya ka kombanga hikai ki wai koi ja dawai te sa the lang bat une ha ga jan sa khnyam sadi tang ka tu kan ne ka pen hier bat ka suat jang phi kan jam back direct te bat ko wai ru la da phi yo mun saw mo la phi yo mun saw yo pom ka wach la ne ki yo thar ki ba mi snam uneu la ban set ba ya ka snam ro te paralok tang kini hi ki khubor ki banga hi kai na ta jong phi mta kasni te khublai shibon ublai undon rangkat ya phi sale ya ka ei ka ba nga hi kai om banga hi kai lamle ri phi sia ki pajba namar ki shibon ki dawai ki mala hi kai na ta jong phi
pilayo ya ki jeng mentoy ublei un kurku ya pi tingin sia kendu pat sa phone sa kontak ya ho nombar ubangan sabu ha description te ngin sa yo ya ka jeng hikai pat sa kawai pat ka next video khublei shibun khublei ya pi baro